Kapur kala biang bangin yo ban sedang no ekini kejing syakri kejongi ublai hene kejan miet ke menta hasua bangin ya syaprang ngan pen sengau ya ka program hakini kejan miet I organis idei master sabor lang ding do inong yalam jingruai master arwan ki khar sotun ngin yo ban puli sedang berduai ne master yasan bhagatrai ngin yo roi pen kentang kejing aingu di master JR Nongbri nginyo ekawe kejing ruai kerpang na imes Grace Shabong but nginyo yak I ban ai ngi kejing kren ilong I propster elsewhere but hakane kejan miet nginyo ano ban kliap ya ka youth week but ka youth Sunday but iban kliap no ka youth week but youth Sunday but ban pelaj sendan ngi kejing kerkupen wai ilong iteman besan SM Sangkli Hakabanang kong ngi penpau kejing sungungu ya ublay na marbolay lami ngi sa sienpat kum kejing isang samla ba nginyo ban kliap no ya kanika youth week but youth Sunday ha kanika senam arhajar arpuway but ngi aingu ya ublay kejing alam kejong ya ki program ki bangi lala ban pendap ha kanika tiyaw bro istiyaw kumjo ha kanika sngihi bro isisngi but ngadon ban pedang sobha ya pi baro iwe piwe ki para bangen ki badon hapo jong balang naduk ki long kemi ki long kpa nga pedang sobharo ya ki nongkit kam jong balang ki pastor ki teman besan ki dekhat ke komiti balang baru kumjo ya baro khat ki para banget ki bayadon benta hakaban pet bat ban sengap ya kanika online service ke jongi ha kani gajan miat ke pamenta hasua pengin ya seprang ngin IT yakini kapur hublai kicing duai gukpa jingi bab nang sai simpat ruai ngi aingu eme yake jindaram kat kacang me bangi kumgi khun samla jonga balang atrua Jesu biet bangi lala ban yo atrua Jesu biet kani kalat ba ngin penlong yake jing syakri eme lengba kani ko online service atrua Jesu biet ngin yo atrua Jesu ban klep no kani ke youth week but ke yo Sunday jong meto snam atrua Jesu biet ban ngai scam atrua Jesu biet ba kabor ka chong me ngai scam atrua be men siem u chong me bladan ban yalam yake khun samla ke chong me atrua Jesu biet hadu kani ke klemat ka pementa ngibuti atrua Jesu biet yake program baro ki bangin sependap haganiga por ka pamenta kan long hapo ka jingelam ka bastat ka chongme sngo yidwa jungi hina po trying apan ka teng bathang tamun Jesu mulong tu embo nong tu spa jungi nadu menta shudi ka atpam chukuro amen yini peteng biang ye kenika jing syakri ka jungi ublai kenika por ka pamenta da ka bang yes no lang ka jingruai ka ba shispa arpu nyau na ka kwat jingruai ka ba thamai ba shispa arpu san na ka kwat jingruai ka ba khamrem Komen siam ke jing pentamai, ahyar da kabor bakraw, penduro kabut usatan, ke jing sniu nangi tolaw, ye kalaer benang atrai tupha, ye kinong pop ban penem, aingin sngow ke ketien ke chongme, isnay kenrat, aingin em. Sim kajing pentemai ayarda kabor bakraw penduru kaboy usoitan kajing sniu nangitolaw yakal deng atray topa yakinong pomban penem aingin snow kaktin kajomi isneiken ran aingin em ringkat ban kisha krijomi palumen Simban yatrei tu penken du yakinom pom pen paula kajing ai yakimen sim jongi menta tu pen
Shai atrai baba ai ngin man ka jing i jong mi lam yangi shaka ding na Hagani kapur nga sngobhaban kerpat ya I wei neki rangba samla jungka balang ba in sngobhaban shim ya kabenta ya kabalabu ban puli na kaktin ublay bat ban yalam hijing tuai ngasobhaban khon hi master ya san bha katrai Ashwa bangini apai shoblay ka jingduang an pule naka shitiu pol cha titas kalanong kabaar kada khot kaba ningkong ter bat kumju naka shitiu pol kinong rom kalanong kaba khat ar kada khot kaba ningkong anta kada khot kaba khandai bat kaba khan riu ter tungine snap shashkor yakaktien ka jong blay Henry mami mi tukren yakita ki eiru ki badai yakata ka jingkai bajanai baki riu temen ki long ki basharai ki bashida ki bakhan atkar ki bajanai ha ka jinget ha ka jingiet ha ka jing yaisha baki kenthai temen kin long kumju ki bale khia le don akor hala ka jinglong jingem om ki ba krensiar lemni ya ki bala penlong marau ha ka diwan shibun kinong hikai ya ka babha bakila ban hikai ya ki kenthai samla ban iet yala ki tanga ban iet yala ki khun ban long ki bakhan atkar ki basngur ki batrei halayeng ki basbun ki bakongu yala ki tanga ba onam kren ben ya kaktin ublay kumju ya ki rangba bakham samla tu sneng ban long ki bakhan atkar ha ki e baro dapan I yala di ka rukom ha ki jingle babha hala ka jingkai dapan I ya ka jing sngur ya ka jing sngokhya Namar kata nga kerpat ya phi ko para banget na kita ki jing snei ki jong blai ban ai tino ya ki jing ya ki met jong phi kum ki jing knya ba im ba khut bat ba pen snobha e yo blai ka balong ken ki jing shakri ba kan jaman sim jong phi bat tuat pen sriem ringkat ya ladi bat kini ka perthai Henry tu pen kla dorno ya ladi ken da ka jing thama ya ka jing mot jong phi kanang ba pinyo tip kaba kumnu kalong kaman ka jong ublay kaba bha bat kaba pensngoba e bat kaba janai di tu ka jing iet kan long kaba klem arsam tu kyarno snu triem nakata kaba sniu tu sno hakata kaba bha tu long ki bayamut ya ka ju parlok hi tu wat yai mut brai ya ki eiru ki jinglong meng Henry tu penringkat yaladi bat ki barit wat long phi ki batharai start yaladi hi wat le markeliang hanuru ya kabasniu namar kabasniu tu perkhat lupa ya ki eiru ki babhatanat hakmat ki brio baro lada long kabala kat basyong kata hapi tolong ki baya syong sukno bat ki brio baro wat long mapi hi ki bapenhiar kaput ko ki hap Henry pin ai jaka ya ka jingbitar ublay namar la tho ka jing penhiar kaput kalong ka jongahi ngan le kaliang mga ong utrai What I ba on job no yumi da ka jong ka basniu Henry to job no mami ya ka basniu da ka babha ublain kurkhu ka bapule badi ka basha skor ka ktin ka jong u tungin ya pendam ublai ka jing duai kokpa jing bab neng lomba khut ka keteng ka jong mi wan ka hima ka jong mi long ka mon ka jong mi ha ka khndo kumbahap neng try GCB nga aingu imi ko pa ya ka jindon khat ka jomi ba ya ka jamti ka jomi ko try ya ki benta ba ki program ki baboni ki bakum ka jaseng samla ngileyo ban pendap ko try GCB hakni ka tayo ibaro stio ko try GCB ban nga aingu imi ko try GCB ya ka jingten ka jomi ko pa ho ni I ko try kum ki khon samla walangi don hakin kani ka perthai ko try ka badap tang da ki jing e ba ki jing ekle ba ki jingten ju hakiliang baro ko pa bat kum ju ko try hakni ka jingpang jingstom ka bala sar ka try ya ka perthai baro ko ba kum ju hakni ka
jelah ka bangi dan bensyong mensa ringa aingu ime try ba mi mem shimla ino ingi ba ka kti jami ko try jisbi ka don lam khat bangi ko pa bi kum ki khon samla ba ka balang hi baro ko ba dia baro ki phat ringet ki jong mi ko try ki bra hani ka shnong ha ni ka ri jingi ba ka leng salak jom thai ko pa ba nga aingu ime ko try jisbi ka ni ka por ka ba kodor ko try ka ba mi mele sha sub hai ngi ko try kum ka balang ko try bangin yo kum ni try bani shakri ka teng ka ba khut ka jom mi ko try lamba kini ki social media ko try ka bangin yo ko try ban pen i shaki we pat ki pram siem ba kum ju ko try ki para bangen haba ki daman pet ko try jisbi kini program kum ju try ka jin slok na ka tin ka jom mi ko try kin don ka jing shem men siem ka jing ndu ka jim ka jongki ba kum ju ko try ka long kum ka jing pen ham men siem ka jing ai men siem ko try ki haba ki don ha kini ka prathai ba ki khndu ko try jisbi hoi tang try ngi ngem tim ki long hak kum nu kom ba ka nu ka benda ka ba ki dan hanrai mi mit tip ban mi i ko try ya ki ba di kram pe yeng jongki baro ko pa a try nga dwai minis name kar khu ko try ye kum ka jaseng samla ko try nga dwai minis name ne pendap ko try ngi baro ki para samla shinra mang thei da ka bor ka ding men siem jimi try bo men siem jimi ko try jisbi on ye trai bor ba ngi kum ki samla shinra mang thei bot on ye tin on ye hikai on ye kren on ye pasyaw ngi try ba kum ki samla jisbi bangin la ban ye pendan buram mi ka keteng ka ba khut ka jimi ko try la ka long ko try jisbi hakik tin ki bangi kren ki jimut jim berkhat jingi ki khmat ki bangi pet ko try bangin long atkar haki jia inti jingi ba man laksi bangin nam kren klumar ki nu ki tien ko try henre bangin long atkar ko try ka jing im jlong kristan ki jingi ko try nang bangin la ko try jisbi ban ye pendan buram ya keteng ki jimi ko try ka chim jingi bar kum ju ko try ba ka jing iet jingi ko try kanam long ko try kata ka jing iet ka patang nasla henre ba ka jing iet jingi ki param siem ba ki parab ki baro ko try kalang da ka dunut baro ba da ka jing shem kha phang ko pa a try hoj me i pa bi kum ju ko try ke ka baja ko try ka ni ka ri ka chungi ka iet ko pa hoi ko try nga dwai jisu bi snake ko pa the longat kum khaman ka jomi ko pa nga dwai jisu snake ko pa bi to da to care try ka ri jingi banga doi minis ne men pen khia ko try ka ri ka jingi na ni ka jingpang bar kam ju ko try na gnu ka jingya huri hura ko try na ka ni ka ri ka jingi na doi minis ne men phalat ko try ya ka ri ka jingi ko try banga doi minis ne ji subi sisen ko try phalong ko try ni ka ri ka jingi ko try ka ka ba ka kerteng jumi ka try ka pa ko try bar ba ki param siem baro ko try ji subi kin yo ko try bani yang lang bani buram bar men penai ka teng jumi ko try jisbi bar ba ki wei pat ki pram siem ki men pet ko try kini i ka buram ko jumi ko try ka ba pa hangilang baro wi pi ko try ya rap yang ay rap ilang wi pi ko try bangin nam dei ban siu ki liang ko try da ka sniu ka ba pa rei da ka sniu henry bangila ban siu ki liang ko try da ka ba pa ya ka sniu ko pa kum ka tin ko jumi ka hikai ngi ko pa try ya rap ko try ngi so thu ko try ba da ka bor jingi kum ki priyo try ngi dap tang da ki jigduna ba ki jing tlat ma ngi so thu ala di try ngi nam la ko try klem ka jing pen chat bor ka jumi ba klem ka jing pen dap ka jumi ko try ka jim janga ba jingi lang iwi pi ko try na ma ngi so thu ko try ba shijam ha kel tiat janga ko try jisbi ngi baklano ba uthliet baklano ko pa try ya rap yang ajisbi ba rap yang ilang baro iwi pi ko try jisbi ki ba pet ko try jisbi pangin la ko try kumno ban pai la ki khmat chami ban pan bor na mi ko try jisbi ba minis name en kershan ko try ka bor met ba de ka bor men sim ko jingi ko pa bangin la ban ye pendan burami ka teng ko jomi ko try ha ka ji im jingi ka man la ka sngi ko try jisbi apa binga do doai ker pangam ju ko pa ngam tau shakri jomi ko try pastor ba man yeng ngi ko por ban sami ko khubona ka tin ko jomi ko pa ho try ki jimin kre apne ki jing klot kilong jong priyo hade ka jing janai baro kawan mi ko pa nga dwai minis name en ra ko try shakri jimi ha ka kamra ka ba haneng ko try pen sle ko try da ka bor ka ding men sim jomi ko try ba ka ke baro ka baro non mi no na shindur shakri jomi ko try ka long ko try ka tin ha ka ba mi me dam men kren men pen snow ko try yang ab ding ilam baro yui ko try ki ba snap ki ba pet ba ki ba skor ka tin ko jomi ko pa ho try ngi em ko try ki sngi ki ba khadu ngem tip ko try ki ka ban ja ka min ha ki benta ki por ki ban wan ko try ba ki sngi ban wan handai mi ma tip lupa ko try ya rap yang ab ya rap yang ilang iwi ko try jisbi kumno bang inang manya penkre ela ka jong ka jing im ko try haswa ba ta ka sngi jong ka jing wan rong no ka jimi ko try ya ki banget baro kanja na kini ka pthai ko pa atray nga 2 minutes nei christian bor ka khum ju try baro ki noilam jo ka je seng samla ki para samla baro mju ka balangi baro koi but ai ba ki baro ki bangi dan men pendap ba ki bangi le ben pendap ko try kin long ko try ki ba priang hun hakmat ka khat ka jing snei ka jimi ko pa ho ai try kum ki je seng samla ki persyang apa deng ki ba bun ki jing klot ba ki juna renga 2 minutes nei men panjanai ko try jisbi ki program ba ki benta baro
ki bangil yon pendap bari ki bangin pendap ko try Jesus bi haga keteng ju mu Jesus Christ na shania scam ngit scam ko try ba mi try men long rekat bat ngi ba mi try men damen caring men ya rap ngi bat men hikai ngi ko try haikil tia jingi ba man lakas ngi bangin long ki baka atkar kum ki khun samla kristan bat kum ki banget bat kum ki khun ki jomi bangin long ka jing shai shakwi pan sngo try ki jing duai jikrpa chkri batlat tam jomi badama try kilat ki pop ringkang borok ki ba mi misham ki jim junga na ba ini borong duai kerpan haga keteng Jesus Christ ka bolong keteng ka tiang tam bat ka keteng ka badan bor tame adu mentab shrik bom chkodru amen ngai klip kuble shibuan ni master yasan pha ka try ba ila la ban pendap ila ka jong ka kamram ya ka ba kum ka jing sang samla kal ban shat lo jong fi to blen ker khu undang daram kat bat phi bat ka yang ka sam ka jong phi bat ba pinang la bat shakri kham phai ya kun ran hang ni ka por nga so pha ban kerpat ya i master ja nong bri i rang ba balang jong ka palang ba in sngo pha ban duai pan kentang ikini kicing ai ngo Tanya pendam ajan wai mapan katang ni jai ngo. Kokpa jima mending ya ngo ikatrai nama jing i ba kacami. Nama jan orang kat kacami try. Hoi try ni kata yo hi berstayo tu kum ki khun samla kacami try. Hoi try nyo man rukhi ya kan kai yut wing mat kai yut sandi ka try. Hoi try wala ni dan hukum kan ni ko por ko try. Pedeng jong ni ka klam COVID-19 ka try. Ray try, mina play kan ikalan ka try. Mingin ya try, man pendam ya ki katu kan natli ki program ka try. Mat hanu dengan pol ka try. Hoi try, swa man kliap nak try, ya kani kay yudwing mag yud sandi ka try. Hoi try, kerpaham try, mina yalam try, kajing sang samla try. Hoi try, benala try, ben ya syafrang ka try. Naga bol ka chomi ka try. Maani ko pol ka try, nyora try ni kajing ai, hoi try ki balang sebentar ki jingkel khu ki bakrau ki jame try, ha jing im ki jing iwe bi ki try, re try nyon ra khmat jame tang khliat try ka pa me try, mamen nom thau try kita, re try mamen priang try, mamen ker khu ye ki ka try, hoi try pen ka tang me try ki, makum ki jing samla try, nyot try, man pen priang ya gospel ke jomi ko try chaki we pat try from sim maki prasamla ki mapatti bai thu yemi ko try hoi try ki bran try ke snong ke jangi hoi try ki bran try ka ri khasir jen ti ai try makaleng sta ka prathai ko try ka pa me try me yala me try ya ka program ka bran sa try hoi try men kerma kerpang try naman tajung sakri jame try won yeng sam ke sprop ko ke jame try to ja try men long ke khubor ko try naman ta mi ka jingi try min la man san ke jing ya lenti ke jingi try ringkat bat mi ko try ka pa me try men yala me try jing sam na try na we ko por ko try min la da pentulun ko try ya gospel ke jame try ha kan ka singi ha kan ka ri ka jongi ke try to singom try jing pa jingi ni pang de Jesus Christ amen Hagan ke por pan ngidan sai ke ke program kata ke jingruai bakerpang na ki khun samlan jong ka balang bad hagan ke por nga sngob haban khod ya imes Grace Shabong bad ki perlok jong i bakin ai ye ka jingruai ke bakerpang ke jongki Kakerteng jong kajing ruai ka banging dan ban ai hapeng jong pi hakni ka por kalong por kadang biang yakni kajing ruai la penbet pen biang da imsta elsewhere Kuki para mensim bakodor jong utrai Tiputrai dan iai kot kum yai Kat bapor kadang biang to shash kor ya u Snabia jing kor utrai jing pen im ei un ai Snabia jing kot kak tin jong utrai Kum ki khun jong utrai yen ya dan jingat kar ia ki sibat ki por
Jing wanar sindu trai ha jing khang ka ia sharai bat ia ne du men sim long ladam io baya jong utrai kan wan la por karang biang ya pi bat yang nga por karang don wan menta Jisu ula pen kre shalin det ka ying shong ne bangin long lem baru shirta Ladangi gloi ban pai Shu Jisu Christ utrai Ukulariani jing sok ban hai Kajing sok jong utrai Om ba per te ka ai Kajing sok ba janai Ba yai ker soi ker hai Kajing sok ba janai jong utrai Ladangi gloi ban pai Shu Jisu Christ utrai Ukulariani jing sok ban ai Kajing sok jong utrai Om ba per te ka ai Kajing sok ba janai Ba yai ker soi ker hai Kajing sok ba janai jong utrai Por kadang biang ya pi bat yang nga Por kadang don wan menta Jisu ula pen kre shalin det ka ying shong ne Bangin long lem badu shirta Por kadang biang ya pi bat yang nga Por kadang don wan menta Jisu ula pen kre shalin det ka ying shong ne Bangin long lem badu shirta Bangin long lem badu shirta Problem tak kabram jumu amen Ngai kublai shibun ki kun samla jong ka balang na benta tu ka jingruai ka bapila pen sngo hangi kan kapor kelara shibun ka mensiam jengi ha ka ba ya dai ben shakri he ublai mentang ila poi shakwe pat ka benta kata ka long bangin sha ashkor bat ngap ya ka khubor na ka ktian ka jong ublai na I propastor eswer I propastor eswer I dai na ka balang laim kra I bapet ya ka balang laim kra ban ngi priang sngubhai pi pastor shakani ka jing shakri ka jing ublai ka ni ka por ban ngi ai khublai re fi na mar ba phila pdiang ya ka jing khat ka jongi kum ka jing sang samla ha ka ba phenia don ban talam ban ngi ha ka ni ka por ha shwa ba I pastor in shim ya ka banta ka jong I ban pen sngow I ka tien ka jong ublai ka ni ka chan met ka manta ngin ya Bateng da kabang yasno ka chingruai ka ba shispa life san na ka bathamai bat shispa life hulai na ka kwat chingruai ka ba khamrem atukran ba jamnut Jisu kiktien jong melong umso kibala penmi ka jingsok ka badap da chor baro Tukren bajem nu Jisu kiktien jong milong umso kibala pennika jing so
badam da jor baro kajing sa wa kajing pen long ki jing pen shoi do bat pom jing sa was go ba jong mi ki jem jai ki du kom ong hanga ba mi long jong ong da ka tien ka ba shai tu pendu kajing arta tin kren nga tu kren atrai ai ngan yo sgo ka wei ka tin ka ba mi na buneng hi ki jing shem ting kin ja ju nom jing suk bom ju kut kan mi Kipara bangit bat perlok bait baro kiba la ban yo i bat shim benta ya kani ka lemba kani ka online service kiba na kani ka balang Presbyterian Lao Sotun haki kibadon haki yeng kisem ki jongpi ginu gi jakaru kumju nga shim ya kani ka lat ka beningkong ban ai kuble pi haka keteng ka badon bor ba thiang tam jong try banong penim jong Jesus Christ kalong kapor ka bakodor haka bangi yo apat ya kaban syakri katkum ka jingbu bet jong ka KGP assembly ru namar kalong kapor haka bangi yo ban rakhi ya ka kum ka youth week wat youth Sunday hi nilapoi sya ka benta ka ba ngin ya sha skor na ka ktien ka jong blai kempang ngit scam ba ublay un kurku yangi sajisen pat daka ktien ke jong u ngasung komen ru kumju namar kata ban shim yakani kalat banai kublay kerpang ya ka jiseng samla nadu chairman secretary bat kiwei pat ru kinong ketkam kiba la ya ka jing syakri ka bakodor hi hoj nagabenta ka balang ru bangasung bandai ban aingu yu blay namar ya ka jing alam lentiru ya ka balang hakini ki arfu santli ki snam wangai skam kalalong ka balang hangni kalalong ka jing kurku baka sakhi utrai bat wan pendon buram ya uhi ngapan pau ka jing sngongu ru ka jonga na ka benta ka jiseng samla ka ba laai benta yang ban wan ban yadon bat ban syakri yu blay bat kham tamru ban sam ya kubor na ktien ka jong u ka jing doi ka jonga ka long bau blay undang yai kurku ya pi kum ka jiseng samla hi ha ka jing persang bat ha ka jing duryap ka jong pi ya ka ban ai ka babha na ka benta kris bat ka balang hi teka ni ka por ngin pai sya ka benta ya ka kubor na ka ktien ka jong blay pada shwa bangin le kumta tu sesisian pat ngin pai shu blay ha ka jing doi tu ngin ye doi atrai bo blay pa jongi bah beneng ni aingu e yami namar kani ka ktien ka jong mi ya ka ba ni don ya ka ban puli ban puson bat kham tam ru ya ka ban shash kor ya ka sur ka jong mi bat ban tip ru ya ka man ka jong mi hi atrai ka jing em ka jongi trai kerpat itu mi ban kurku ya ka balang hi hang ni nadu kinong sharai jong ka atrai kurku kerpang yaki atrai bandang ya lam yaki hi hot kurku ke jiseng samla ru kumju atrai bat baro kibayo sngo lingba jong kani ka por ka bakodor hi yarap bat kren yangi atrai lu jong men sim ku jong mi hoi sakri jong mi ba mela penyang hang ni long ru em try Andre badayang
hang ni atrai tang le ke jing ai ke jong mi tu pendon kam yu sai sien nang ya lam yang ki do nut ki jing ber khat jong hi atrai nang bingin la ban yo ya ke jing pechat bor ke jong mi sai sien pan tu ngau ke jing khat karpat namar ka teng ke jong Jisu Kris ni pan amen ka kubor na ktien ke jong blei ha ni ka por ke deling ba ka team ka baong ki Kristan ki bakhan atkar ya ka bala pensyong nong rim na ka siti shu titos kalanong ka baar ka dukhat ban riu ktien ke jong blei ka baong kumju ya ki rangba bakham samla tu sneng ban long ki bakhan atkar ngakwa ban sedang ya kani ka kubor da ka baye thu syapang wei briu baru tahu briu la ong ba de briu bala syate ha ke jing mlien bandi secret but uba la persyang penban kumno ban ino ya kata ke jing mlien Henry lai thu ba hapring ki jing persyang ke jong u umshim long satya bayo ya kata ke jing job ban lat na kata ke jing long ke jong u nani ke jing sha job ke jong u kala kata bahaya ki jing sngo ke jong u lani ngila ban ong haktien pareng ka self pride ka ba u udon Henry wat la kata ru umshim kan randien bat kumta ulayo ya ka wei ka buj kumnu ban le knang ban lat na kata utau briu la le kumni ujura si paket u secret baru tap hapla bat man bu sngo bu kwa bandi yo tau secret u sei yo wei u bat hakti bat u pet yo tau secret bat u perkhat bat u keli hal dia ban ong kumni phimut ba u new secret u kham kraw ban ya phi kani ka rukom perkhat barabor kalakta ya kata ka jing sngo ka self pride ka jong u bat u ya le namar kata ban kiar da kata rukom ban kiar no marmaru na ka bandi ya uta u secret namaru sngo tu shai baladau di hangta kan pen pau bo ulasha ajab hau tau secret ubarit ki para bangit bayet bat ki parlok kani kadi ka jintu ka bapen kan mau yang ngiru ba kum ki briu ngi im bat bon na preng jongi ni don ye ki jing mlien ki basniu ki don ru bon na preng jongi ki ba im ha preng ki jing mlien lani ki jing ja ki basniu habangi crunch pang ki jing mlien ki basniu kamut tang ki jing mlien ki bangi ngi le Henry kam kala bandiru ki jing mlien lani ki jing ja ki badur ki balong hakadur jong ki bor ki bana syabar ki ba persyang ban influence yang ni bat hapeng kita ki jing long jing man lani ki jing mlien ki basniu ni ju ya le ru kumno ban job bat ban yo lat no na kita kilong kum ki khlam jong ki jing mlien basniu bat ni ju ya le ru kumno ban job namar bangi snutu syai bakini ki klam jong ki jing mlien basniu ki kta ya kalong renyeng man renyeng ke jongi bat kumju ru ki kta ya ki wei pat la kalong ki ya ki yeng ki sem ki jongi la kalong ru ha kem lang salang hi baro ba la kalong ru ki jing mlien ha ki rukom im rukom bam rukom di ki jongi bat wat ha ki rukom pendon kam Nesi haka rukom pendon kam baklaru ya ka bor bat ke ikhtiar lani ki weipat ki jingdon ki lat ki bang yo kita ki rukom ki lakta sibon haka bai dei bat ke jinge dei ke jongi bat ublei ki kta ya ke jinge dei jongi para briu ki kta ru ki weipat ki benta ki babun haka yamlang salang Rakum kata ka jinglong jingman katnu kalong ka badon kam ba ngin yo alat na kita ngis ngotu syai ba kamlong ka basngo tenat haba ki jing ban ben haba ki jing mlin ki basniu ki te ki khum yangi bat ni tep ru ba kam judon satya tang ka wei ka juba komno bangin le knang bangin lat na ki jing mlin ki basniu
badai namar kata ngila ban syam ya ki babun ki lat ki lenti ki balong ka jing mentoy ki balong ka jing yarap jengi bat habangi persang ni yale banwa di kita ni syam ya ka jing mentoy ni syam haki ya ki jing kai kumno bangi dei ban im bat bangin le knang bangin yo ya kita ki lat jong ka jing yarap ka tim hang ni ka khot ya ki kristan ban long ki bakhan atkar bat haba perkhat sepang tau briu ubaya le bat kata jinglien ke besniu ngila ban ong ba utau briu ula le ya ki ka ba penlong ya u ba un khan atkar kamut ayu haba ong khan atkar ilit reverend ai khat kongor ibatai ha ka din son hi sepang kani ketien khan bat atkar iong ni khan haba khmi biang ya kaba la perkhat kata kamut bangi perkhat ni khmi ni rithing ya ke kaba ni ngilale ladang ikren ni ong hak tien pareng kamut baik to consult na ni ai ni sim ya ka consultation kaba penlong yangi bangin perkhat ya ke kabangi le bat haba ong atkar kamut ru ba ngile kat ban biang kata kamut ba ngimle ya kenu nu hakata karukam bangin le palat kata kamut kadon hak kadon lauput ha ke kaba ngile habangi ong ya kani ketien atkar kumta kini kani ketien kan atkar kedo ya ka jingdon kam bangin khmi ban perkhat ya ke kaba ngile kalong kata ka benta ha kaba walam syau briu yak lani ka yarap yu baun bakan yada ya na ki jinglien ki besniu bakan yada yu ya ki briu na ka jingjot bakan yada ya ki na kinu ki kam ki ba walam ya ka jing sngosi kapen kan mau ya ka we ka benta ha ka proverb kitab proverb kelenong keba atusan dekat ba atupra keba ong kum ni utau bomdon ke jingkhang ya ke mensim ulong kum kanong ba kebala tua bat ke bomdon kendro upol hang ni utho ya kani ke siti sautitos bat ukren bun sien sapang kani ke benta banlong kibakhan akar Hari habang ipai susu saka background jong kani ka city nila ban syam ba kadai ke city ka ba ladon haka ya ke jing betha sapang ki kamram ki ba ukhmi lenti ba utitos unle namar ka jing dawa haka tu ka por bat ka jaka hangta hakata ka dolon nong hakrit kum balong ki weipat ki jaka lani ki snong kita ki balang hangta hakrit hakatu kapor kila don kam ban bu bet ya kita ki baduna kamamut ban ong ba kila don kam ban don ya kajing yalam bat kajing hikai kabati kena bat susu pol ul tumuru ban tung no daki nong yalam ibalong kitemen basan ban long kum kinong hikai jong kajinget kristan hi lai tu susu ka history ba kalong kapor hakaba ladon ha kajing penyaper hapadeng ki bakrau bat ki bapo ki kendrat bat kadon kajing aper hapadeng kajing penyaper padeng ki kendrat bat ki syakri ru kumjo bahaju kapor ladon kita ki nongkret tiba shikin hun na kita ki don la kajong kajing long jing im jong ki bat lai thu ba ki long ki ba alhia ki ba di buat bat ho ki ba kwa brai ru Andai penban ki long ru kita ki briu ki balong la koloi banyele thma persya ya ki bor ki ba lusha ya ki jat ki kenja jongki hang ni ha kata ka por ha kata ka dolonang hakret ka don hang ta ya ka balang bat ka balang hang taru kalong ka balang ka badang sedang san Henry penban ki don ki jingja ki jingkren thok kajing kren syukur kajing kren thala bat ki wei pat ki jing blin ki besniu ki ba persang ban pa ban pon ban kring ban pensoi
ya ki Kristan ki badon hak tu ke jaka don ru hang tai ki jing kai ki badai bat ke jing wat share ki bawalam ya ke jing ya pair happening ki ju bat ki gentle bat kini ki lada pipuli biakan ni ka shiti laban syam bau pol u tho shai sapang ki jing melin dan ni ki jing ja ki ba sniu ki ba pon ki ba pa ya ki brio bat ban ring mrau ki bat ban te ya ki ru haka badai hakum kata kapor bat ke jaka bau pol wa tho ya kani ke shiti sha utitas habangi phai ban perkhat sapang kani ke background ladangi ring dor sapang ki jingja ki jong hakini ki sngi ki por jongi mentaru ngasngau ba kani ka tin ke jong blei lang ba kani ka team kabala pensong dong rem na kani ka benta na ka tin ke jong blei kalong ka bay dei por bha bat ka pen pau ba mangiru nyemla ban len bangi im hapdeng ki por ba ki jaka ki ba don bun jat ki jing melin ki basniu ki jing melin ki basniu ki ba ngila ban syam habangi puli ya ki kot kubor ngila ban syam lesi ka jing ja ka jing syam ka jongi ka jing im ka jongi hi shimet ha ka ba ita ki jing melin ki basniu ki kersoi nani ki mi na ka jing le ka jongi hi bat kumjuru na ki bor ki bawan na sabar berhapedeng jong kita ki ngasngodei bangin ngan khot langi baro bangin pech sakani ka ktin ka jong blei ka bakhot ya ki Kristan banlong ki bakhan atkar naga benta jong ka jimentoy lang jongi baro ngakhot namar kata bangin ya pech sekilai teli ki banlong ka khubor naga benta jongi hakani ka por ka baningkong habangi kren sapang ki Kristan ki ba long ki ba khan atkar kamat ka baningkong kapen kan mau ngi bau Jesu Kris long ka bor ban pen ba penchi ban long ki ba khan atkar u Jesu Kris kum ka bor ba penchi ban long ki ba khan atkar nganget ba ladadon kanu ka bor kabala ban penlong ye ki Kristan ki bakhan atkar kadai ka jingirap ka jong u Jesu Kris ki psychologist ki kodo ba kajudon kanu ka bor ka ba penchi ye ki brio ban penlong ye ki ban le kata ka bor kala ban long ki jingja nani ki jingesem kata ka mut ki experiences ki jongi lani kala banlong ru kanu ka jing thumu lani ka thong ka ba ki brio ki bu hakmat lani bakidon bat habau pol utho ya kan ye utho namar baula syam badai lengba ka jing trei ka jong Jesu Kris hi bangi kan mau bau pol habau don hakalenti sa Damascus ula syam ya Jesu Kris haga jing sisa ula don la ka jong ka jing thmu ka thong ka jogu hendrei penban ulamat ya ka jing pen kaladur ha kata ka por ka lenti sa Damascus bangila bat ong namar katau pol ula long ubala khan atkar ha kata ka por habau pendu yu Jesu bat kata kala penlong yu ban le ya ki bamentoy ya ka balang ka badang sedang sedang ki dang sedang san ha katu por utho nomor kata so titos ha kani ka benta ha kani ka shiti ban ni kan mau bakum nu pol utho ha ka lenong ka ba khot bakhat bei ban pen pau yakini kentien namar ka jingai ka jong blei kala pau ka ba walam jing pen im ha ki brio baro bat ka dei kata ka bahikai yangi khnang habala lenno yaka jing bom rio blei banya ki jing kwa brai ka perthai nyin yo im bakhan atkar kani kadi ka benta ka ba penpau shai bha bau pol u yeng scam ha kani ka jing shisha bau Jesu Kris ulong uta ka bor ka ba penki yaki brio banlong ki bakhan atkar ladang i perkhat shisha
Ngi kum ki brio kum ki Kristan hi ki bakam yal dia ki balong ki banget hu Jisu. Nang nu kata kabor kan wan. Ladang i trang bangin long ki bakhan atkar. Kadon kawe kajing yathu khana hakajing em jong Socrates. Uniu Socrates ulong bangitip lut baro ulong brio bostat. But udon hau ya kata kathong ya kaban penlong ya ki brio. Bakin yo ya kajing syampang. Bakajing start hakajing em jong ki bamanak sngi. Tikum ta ungi ulong brio uba ju persang ban ai kata kajing syampang bat hodru ban penlong yaki bakin yo ya kabor bakin perkat lani kabor bakin don kata kabor halor ladi ti la ya thu ba ujule komta da kaba ukeli jingkeli yaki brio bat bun sien ki yo ya kajing syampang na kita ki jingkeli ki jong But hodru bun sien Uniu Socrates unahaban mat yiki jing namar ba kidon pat ki brio ki badom ya Henry penban mau ulong tau brio ubom ju bitar lani bom ju dom. But haku bai gaski lai thu ba kakuram ke jong namar ba kalong ka ba pher na ke jinglong ke jong lahaban mat ya kawai gejing bat kata kalong ba kakurim kejungu kalong ka bitar bat hakawai kesngi kaladon kejing jaha ka ba kata kakurim kejung Socrates kala the ya da ka shiborti bat kumta ula chi lut Henry penban lai thu ba Socrates uklam shimbitar na kata kejing le Henry ula shu ong balu perkhat halidie Bahadin kejing riu jong perkat lakmi linti yau slap bajau. After the thunder, rain may be expected. Kani kejing itu kana kapen mau habangi kren chapang habangi puson chapang kejing kejing tray kejong Jesus Christ. But upol upen pau shai haka city segi Filipi kalau nong baad khat basan banyo. Ban ong iri kentien tu yo ya kani kejing mut hapi kabala long ru how Jesus Christ ubah haba ulong hakadur blai sim lanyo ya kaban bat ban long marengkat bat ublai Henry ula pen sudah ya dia udah sim ya kadur marau haba ula jalong hakajing seriem ibriu sisa haba kita kijing ban ke kapor jong kejing jing sha sanat pna ka jong try baru nong penim jing Jesus Christ kalaja ni isai kumno ba ula pen suda ya ladi ula pen red ya ladi baru ula syayap na ka benta ka pertehi bat ke i ka bami nang ta kalong yaki lapa jong kejing kurku uslap sisa ula hap bat ni i ba kumno ka balang kalas nang ban kiu bat nang roy habangi phai ban perkhat ya kan ye kajing kali kapau hatu ni pen sudan namar kata ni sisa bakum ki balang ngila nang roy ngila nang san ha kajing ya jongka henry teng ni klet pen ban pun suda ya la dia ni so sarong no ha kajing kraw la ni ha kajing bon pa ki jongi ni so sarang no ha kejing sngo la kejongi kum ki Kristan hi namar ngila sedang banyebun heri kapen kan mau ingi ba ujisu tie ula pen suda badai namar kejing pen suda kejongu ni ngila banyeng kum ni kum bengilong mentah ha kejing im jong Rehoboam lapen kan mau ba nda haba ula long utaus im but ndah about Solomon ula klat no ladei ban shim ya kata ke benta but ke tien jong blai ha ka kitab beningkong sim kalenong ka bakhat ar lai thu ba kala ja ka koi ka jingja ha ka ba Solomon lah
Rehoboam ulah habban sensyar halor ta pajba Israel. Tikum ta habau Jeroboam bad pajba Israel kilawan banyakren bad Rehoboam kila keli da ka baong kom ni ukpa jong mi ulah penlong kya ya ka lengkor jong ni mentate men pensting ya ka jeng pentrei kya ukpa jong mi bad ka lengkor ba kya jong ka bau labu halor jong ni tingin sangu ya mi kata kalong ka jeng kerpat ha ka ba kita kibriu jong Rehoboam kilalej haswau Rehoboam ban kerpat banang pensting ya kata ka lengkor tiki ka balaja hang ta kalong ba Rehoboam ulalej ban wat ya ka jing ai jing mut jong kita men kibala itu yo Solomon tikum ta handa haba kita kila kendu yo Rehoboam kila ai bat kila ong bala kadei lada dei yo baun long syakri tau pajba kadei yo baun le kum ta baun pensting ya kata ka lengkor ka jong pa jong Solomon ri ka ika ba laja kalong ba Rehoboam ula lendet no na kata ka jing pen i jong kitemen bat pusi ula lek pen ban sha ka jing ai jing mut jong kita kisamla ki bay ulai san rengkat balai thu shushu ba kitien jong hang ni ba Solomon ulal pai kitien da kita hi ban ong kom ni katidu jonga kan kham krau ban ya ka singkai ukpa jonga kilong ki kentin ki bakhya ba yau Jeroboam bat lai thu hang tu ba kumnu da ka jing pai kitien ka jong kom ta kalawan lam penban ya ka jing pat jing pra ka poin ka bang ila ban syam hang ni kalong ba lengba ka jing im laga jing perkhat ka jong Rehoboam nyu i ba kumnu ba haba ka bor kala kiu ka jing sarong ru ka yad rengkat banda haba ka jing sarong kala sedang bante lakam kala sedang ban penmala no ya ki khmat ki jong kalawan ka jing pat jing pra upat ba ula phya arliang bat kalawan ka jing mensau kani kadi ka benta ka bapen kan mau ba teng teng ru hijuja kita kicham ha ka jing im ka jongi bat upol hang ni ye thu shai bat hakalenong ka baar ukdo ya ki benta ya ka ba reflect ya ke ka ba ke mlang salang ha tu ka por ka yat leng ba ladon ka jing penya pher ha pedeng ki briu Henry pat upol hang ni nakal nong ka ba ad khat baning kong ter kai tin jung blai kai thu ba kumnu upol ula kentu banadu ki riu temen hadu ki kenthei temen hadu ki samla rangba hadu ki syakri jadi bandon ya kata ka mensiam ka bakhan atkar bat nang nu kin yo ya kata kadai tang lengba ka bor ka jung Jesus Christ habangi phai ban pet ya kani namar kata kapan kan mau yang i ba kata ka jing pensat bor ka ba utrai Jisu uai haki khun ki jong ki ba ngila ban syam ha ka jing long jing man hi jong ki jing penyat ni ka jing ya jong ka balang hi kalong lingba ka jing ai kaliang syakiwei bat hoju kalong kata ha ka bangi yo da ka bangia don ka jing dei ka bajan hi bat hapdeng jong kata ka jing dei kak dawa shibun yangi bangin long ki bakhan atkar bat kasdang namar kata daga benginang ban penret yaladi hakmat jong blai shwa kak sedang namar kata daga banginang kumnu bangin nyo yaladi ki kum kita ki bakhan atkar kasiti sa nong room kal nong ka bakhat ar ka dukhat balai ka ong namar kata ban banginom sgo banginom nyo khamkor yaladi nalor ka ba kadai
ya banyo Henry banyo at karyal di katkum bau blay ulasam ya kajing thau kajing nget hauway pauway kakat na margatay ngi bangin sno hakani kabor kajong Jesus Christ kaba makahi kala ban penki yang bangin long kita kibakhan at kar habagi kren sapang kani nako ban khat na margata sakaway pat kamat kabaar kabaong ki Kristan ki baman ban pediang yala ki jinglong willingness to accept our behavior hakaway ka nongba ladon way brio ubaju yang hakaway ka rut surok bagata kalong ka surok ka ba babun ki brio ki ju ya charum seneng bet ki ju ya lenti nang ta bat lai thu bau tau brio baju yang harut surok uju kedau ya kekti syakita ki brio ki ba ya leng ba kata lenti baju ong haki guilty nani ban kedau ki ban ong pilale bakla te kumta kat ba kita ki brio kinang ya udang ong kumta guilty kani ka jingle jeng kala pen perkhat ya ki brio barkap kala pen ngau lengok ya ki but don't way hang tau bayat lenti ulah keli baru ulah hala kumni kumno metep ya kata da kata ka jing phai pen phai jubab jong tau brio ka pen pau ba klempap kita ki weiru ki ngau ya kata hi kumno ba uniu tep ba ka kodau shai ba baro naki ki long shisha ki badon ya ki jingle ki babakla ani ki long guilty Lesi kila banong guilty hakarukam yat hukum yang hakarukam keren hakarukam kana kabam kadi hakajingmut jing perkhat kajing day jingki bad belay Henry pat kajing sya kalong babaro nangta kilong ki ba guilty but klem lat ru utau brio ubak kodo ya kiwe kani kadno kalong ka basisha ba teng niru ngikum klet ban pediang yala ki jinglong ki jongi la ban long kam tam ya ki jingle bakla ki jongi bat ban penbet ku yaki ni kan mau ya ki jingikai ka jong jisu ka ba la kali kumdia aga gospel Matius long banyo dekat balai ru ba mekmi yo tnyat ba khmat ju parlok jong mi henry mem sngo ya ka khung ka ba khmat jong mi hi hatu pi pediang ya la ki jinglong jong pi namar kata haba ong yaka mon lani ka willingness hangni nila ban snutu ba ka de kata ka bor bangin jit ya ka babha lani ong yaka willpower lani ka laban long ru ya kata ka bor bangin job lengba kijing e lani kata ka power through troubled times kabamut hangni habang ikren sapang ka willingness ban accept ya kita ki behavior ki jongi kadai bet ya kata kabor kabangi pediang ya ki jing long ki jongi ya ki jing tlot ki jongi ya ki jing long nang buah tien pareng ki jing long vulnerable ki jongi bangin ngap haki ki basniu kani kamut ba nyin em hak preng ki jing tieng lani ki jing ngau pisah penban kalong ya kata kalenti ha ka bangi jet bangin long ki bahusiar bha ka proverb lenong ka basau dekat bakhat kendai ka ong kalenti ki baman ka longkum ka jingdom kim tip hai ki ya jentut kawai ka kemi ka ong yalau khun ban lek bu ya ka syaga jingtrei syaga jakatrei kala batha yu ban pendap ru ya ki kam kibasa but kawai na kitaru kalong ban pa ai servicing ya kakali jongka tikumta kata ka step haba ula late on ya la kami jaga trei kami kala ong ya kaba an sekendu biang hadin dalawai trei hakapor san baji kumta tau khun la pendap kloi kam badula ra ya kata kali ban late ai servicing tenda la dep ban bu ya kali hapo karkana ula lek pet film but la ong ba kat bau dang muja ya kaban pet film apa cinema hall
Kalau por kalau nang yaj, bat ulah klet, ya kata kekali, hakaba ulah lek bat ai, syapok karkhana. Batat hadu ndaladap san shiteng, janmit, ulah ken mau, ulah kendit tret hangta. Tikum tahu lah marek penkeloy, ban lek syakata karkhana, ban lek shim, ya kekali, bat kat hadu bun dah kenduk, ya lah kemi, hakata kejaka berkilai kut ban kenduk. Kalau dap sendon Andrew Buji. Dah bala kenduk ya ke kemi, ulah sengau tiang, banyak tu hak, bat ulah tahu nya ban ong ba, kampat dap kekali hatu kapor takadau ngalah Islam. Penban kelam tip baka kemi kalau dap ban phone call segitu beliau bertrain tu kerana ban keli, siapa kali. Kekemi hangta kalau lap ba ulah thak, hendak ke kalau lek kalong berstunat bah. Kata ke kemi ke shim mayu hendak ke pet saladia ban ong ban keli ke kabanga duna lani ke kabanga lale bakla bau ni umnut bau khun jonga umnut ban kren ban yutu hok kumta kalarai ba nakata ka jaka kan yat no da ka kejat sayeng ban perkhat ke kaba maka kalale kalong kalinti ke bejengai kumba ratusan kilometer bat utau khun ulah sengau diau, ulah sengau kuslai, ulah sengau sin bagi kemi kan yat kejat siang. Kum tahu lapan map, bah steng lenti, ulah kentiu ya ka, baru tu hok ya ke bau lale, bat ulah kut jengmut banum le syu kum ta ban thok ya ka. Habangi pai sekani ke jing tu, bat habangi ong bakadengi bangin pediang ya kijing trot kijongi. Kadon ru kajing mentoy haka ngei ba kumno ba kajing pediang kejongi ya kijing trot kejongi kawalam yangi syaki ke kiban perkhat yangi la kalong lanik la ka ke kabangile la kalong na am kabade lani kababakla bahabangi sengutu badon kijing pensoi ba kijing pon ki ba ap hakmat kilintiya kijongi ni kami ban perkat bah. Hai bangin bu ya ladi hakum kita kicap. Ni aingu yu blay bah habangidon hakum kita gipor. Nyemdon marway. Ni aingu ba ublay ulong ublay ubak kraw kajing kabor kajing snake kajing u ba kraw ha kajing IA kajing rap kajing u. Bagi kan mau namar kata bau saya uang itu kentien kalau basan-basan dekat banyak tu baman un ino yala kalenti bat uriu bom hok yala kijing mut kabab kedau syai bakalong kabadon kam yangi bangin nang ban pediang ye kijing plot bagi jing duna kijong ngi kaong susu tun pai ru syau trai tiun isnei yau bat syau blay tun pai namar un ma par kadon kajing kermen namar kata habangin nang ban pediang yala kijing plot habangin nang ban pet shaladi ban introspect ban perkhat ya kijam kijing le kijongi badai da kata hi ngiyo penban ya kalat bangin nang ditei susu ya kajing slok ba kajing dei ka bajan badu play da kata kwa ban pai susu syakamat ka bakhadu kamat ka balai ka baong ki kristan ki bapen i yaldi ka rukom ha kijing le babha habangi persang ban le iki ki babha habangi persang ban pet ban wat ye kajing im kejongi nyemlalat na kajing sngau le ran nyemlalat na kajing sngau bit ada ngilong tien pareng ka shame ka trikam ki guilty feelings ki wan bat kini bun sin ki penau mensim yangi way politician basdang badang sedang ban mi pertai ulah kali jengmut na way u politician balong u riu rangba baru tahu u riu rangba ulah ong namar ba mensolong unong sensar ban syakri yala ka jela medon don kam ban ong medon kam ban kan mau bahaya artli ki benom berkeben ki jing bakla jong kanu ka parti ka ba persya ya mi
bat men long ru bakloi ban yai sha yai jingkren ani ki jingken tho jong ki babun kat no kalong ka ba shisha babun sin bun sin ki jingkren ki jingken tho ki wan ki ban penno men sim yangi langi persang ban le nani ngi persang bun ngap jar menginum le ai ki jingkren ki wan uji suru umlalat satya nagata bat kum tang ikan mau bau ong suk ma phi haba kin ya kren ben bat pensitom ya phi bat bakin ong ki kitien baman baro ru ya phi na ka benta jonga haba isu lam ler kajing leran kajing sngau beach kijing sngau ki bangidon hapo mensim kijing mut perkhat ki jongi teng teng ki pentron ki penno mensim ngi bangin le ki ki babha jisu la shisha ngimla bantip baki jing le ran ki jing sobiet ki wan em henry penban ngi i bakum nu bun sien usha ban kan tho haki wei pat long ki parisi baki wei pat ki brio ha kata kapor henry penban ujisu ulale ya kawe bat kata kalong kabor ha kaba ula ban job penban ya kita ki jing kren jong ki wei pat ujisu ula fokus how blay ula fokus ha kata ka mission ka jong blay bat kham tamru ula le ya ka ban ai ya ka jing pen keladur bat ka jing pen im syaki babun hi kumba ngi yo ban ma hu ladang i khmi len ladang ngi wat namar kata ya ka jing ai jing mut jong ki wei bang ke ka bangi khmi lenti namar kata ba ki wei ken ong haba kamtam habang idon hapreng ka por jong ka jing sngo le ran bat ka jing sngo be namar ki jing le ki jongi ni khmi lenti ba ki wei ken kren ya ki babha ni khmi lenti ba ki wei ken ai men sem yangi bakin ai bakin yarap yangi bagin pet ki babha hapreng jong kita ki jing le hapreng ki struggles ki jongi kumtaru ka de yangi bahabangi khmi lenti baki wei ken le kumta sedang namar kata bangin le ya kata syaki wei pat sedang namar kata dakabangi fokus syaki ki babha ki bau blay ula pen i yangi kum ki khun ki jong uhi kasiti syaki nong room kal nong ka bakhan ad khad bar pui kong what I ba on job no ya me da ka basniu reitu job no mami ya ka basniu da ka babha kumta pol tho shau titasru anong baad khad banyo haki ki baro da pen i aladi ka rukam haki jingle babha hala ka jing kai da pen i ya ka jing sngur ya ka jing sngo kya kini baro ki kersoi namar ka jing ai ka kam ka jong Jesus Christ about try jong hi haka bau pol ula syam rayo mat ya kata bat ai ya kata ka benta shau titas ya ka banlong ka kamram ka jong menta ban ai shiki wei pan ki jingle ki babha John Ruskin kodo ba bunsin ka jing yaro nani ka priest ka walam ya ki brio shaki clear tuom jong ka jing job ki psychologist ru ki ong ba ka day yangi bangin khmi ya ki babha haki wei haki jing im jong ki wei baknang bada kata pensyam kandiat ya ki jing sniu bat nginla ban yo i ya ki jing kala ka bangi amnut takini kektien ka jong blay ka pen kan mau yangi namar kata kalong ka bedai yangi bangin IT shushu shau blay ha ka ba mo uhi un yarap yangi kumno bangin long kita ki brio ki bakhan atkar da ka basdang ban pensuda ya ladi da ka banginang ban IT ban pediang ya laki jinglong ki jongi ha ka bor ka jong blay kadai yangi ban khmi namar gatai ki babha ki bau blay hi ulabu hakmat kasiti ki Filipi kalenong ka basau khad ba pra ka ong kumni ku para banget ki basisha ki badon buram ki ba khak
ye ki ba khut ye ki ba itnat ye ki ba dei ro la da don kanu ke jing pha ba la da don kanu ke jing ro tu pin ya perkhat ya kini ki ru blei khat ini namar kata sagani ke jing sisa banyangu yu blei namar nyu i bakum nu bakabor ke jungu kalanang yalam yangi bangin nang yok ya kalat bangin nang san bangin nang roy hari ka khat ru yangi kumno bangin nang bangin long kita ki breu ki kristan ki khun ki jungu ki bakhan akar ki lenti yat ki jing yum jungi ani ka sla jung no brain yarap kur khu ingi lengba jung ani ka khubor brain na benta ka buram ka jungu amen dengan pai su blei jing doi a tribal blei ku pa jing i bab neng ni aingu e mi namar ka ni ka khubor mai kerpat ri jami bemen yalam ni a try sisa ngi phla bangi long ki breu ki balapun sosi yami lengba ki kam ki jing mo jing perkhat ki jongi ho ki balak ta ru ni jing sngo ba ki jing teplam ki wei pat ni doi ka bemen map ni a try bemen yalam ni lengba jong ka ni ka por ki ni singi lu man yarap ini atrai bat nang yai kren hakimen sim idonut ki jongi thang bengin la ban yomat ya kapor kijing pesat bor ke jong mi hi sine atrai ban kurku ya kani tien ke jong mi namar ke teng ke jong Yesus Kristus ni pan amen Kublai shibun pastori gitu ki kentien yaslok bat ka kubor ka ba philapan sungau lor ke jangi kene ka por bat ngi ngej skam ba kalong ka chingmen toy kham tam e yangi kum ki khuan samla hapo ka balang ki parabangan baro hapo ka balang bat kum juro ya ki tu ki parabangan ki ba don ban sngam bat ban sngau ye kene ka kubor ka jong phi to blai ka jing sok undang don rengkat bat la ka jong jing seng samla jongi bat rokum jo undang don rengkat bat phi ha ka kam ka ba ma phi phitrai bat na ka liang jong ka jing ye seng samla ngi ai khublai phi shibun e pastor ha ki kam ki ba phintrai to ublai undang ya lam ye phi sha ha barok ki liang ka jing em ka jong phi bat hak ni ka por ngin ye poi shi ka benta ka ba khadu e ha ka bangin penwai ye ka ni ka jing shakri ka jongi ha ka ni ka por da ka bangin yo ban khlep no ya ka ni ka youth week bat ka youth sunday ka jongi hanu snam ar hajar ar phuwai bat ha ka ni ka por ngan sngo bha ban kerpat ya i teman besan SM Sangkli i teman besan jong ka balang jongi nang ni ba in sngo bha ban khlep no ya ka youth week bat ka youth sunday jong snam ar hajar ar phuwai bat ban in pelaj ru sendan da ka jing ker khu penwai Hang ne ka por nga pen bana ba ya ka khang no ai ka ne ka jing rakhe youth big bat ka youth Sunday trong ka balang trong ka je seng samla balang Presbyterian lau so ton trong ka snam ar hajar ar phuwai tong nya penwai no ya ka jing sakri jongi ane ka por ko pa jongi ba beneng ni aingo ya me ko trai bi yen ha ka ne ka por ha ka bangilala ya ka ban rakhe ya ka ni ka tayo baro si tayo bat kum jo ya ka ne ka youth Sunday mi dwai ka jing snei ka jome wa men ker khu ya ki khon samla ka jome ba ki nang la ya ka ban ra ka kubor ka jing penem ka jome ban manang yai teng shan ha ka balang ha ka ri ba ka jaj ban riu ban bawai no tur ai ro ba ka jing ai ka badam biang ka jong trai man unong penem jong yu Yesus Kristus ka jing ai ba ka jong play pa man do bam jukot chabom jukot lam ro ba ka jing slok ka thiang ka tengan mat ka ba pensat bor ka jong men sim khoi hai kini lai ken away long lam ro kat ba ki khon samla jong ka balang ki khon samla ha ka ne ka ri ka jongi mat kum jo ro khon samla ki bran na ka leng slak
jong kene ke perthai ro nado menta bat seduk bom cukur ro amen